Kebaar. Ban i jaka keting ju blai. Hadu ba ngin ju perkat baik tang sepang jongka mit labas. Habangi i yenu. Habangi i jaka barabor kam juja naga jimut ju perkat ke jum. Ka don bet haka jimut ju perkat ke jum. Kata ke bangi ni i ba. Kata ke dai ke ba don bet haka jimut ju perkat ke jum. Te unin or wai sam ni wong ba bannya kita kiki baro ngakam i ya kai ya ka ketin ka jong mi. Wong katnu ngai i ya ka an jong mi. Kalau ngajing perkat jonga baro sisi. Nga i ya ka hadu ba ngam dan chu da koi pa ka jing plejimut. Ngam sim srei kai ka por perkat ki berkot hendrei tang ka ketin ka jong mi. Hato kano kenta piju plejimut. Piju pelut ya ka por ban pulih ka Bible. Wan si pulih. Nai ong ra ba pi perkat, nai ong pusat. Dan ki prabengit jing ngasih keli ngom si pulih Bible ya. Yang ngam ju pulih. Ngom boleh kemta kem ju pulih. Ngakum kendit. Yang ngap pulih baik na to ka message bisi pak pastor syak. Takawai ba sosi bang iba ka jing pak message jing pastor ka penjengai no prabengit nak Bible. Kamdik ba sniu ba pastor ile. Jing saya kata lagi dia ba i pak nak jing pulih ka jing i. Bain ai mensin ngi ban jing tu ngi. Hendak ki prabengit pai ka sim kabuno. Ya kata ka jing pak ka jing i. Makin kelaja itu haduk pemaki kim kuak syuk kim teriak syuk. Banai pelit ka Bible. Tak ka bamawa. Kira syania ha i pastor bain penpoi ya ka dekot Bible syapi. Lari pastor ipang, lari pastor duduk mobile, mut pinum pulih Bible syuk. Ba ka bamawa ka timna ong ba beli ngam dan ni beli pin pulih Bible. Ka juba ka bama ka semi bang bai kempa pastor. Kata lagi basni syuk. Kan sepoi ke po ong no. Syak kenok kelaman ni pastor. Ngomong ngajing pak mesti pastor di basni yo. Ane pila sim kabu ma pi. Ya kai. Ya kata ka sekri jing pastor. Peni ya ka jing ba pidon. Ba pi pulih ke keting jong boleh. Peni ba pi burom ni ikhtiar je ke Bible. Dak ka jing pulih ke jong pi ke keting jong boleh. Hang ni ong no ngap perkat. Ngap perkat ka kamram jong banget kedai ben perkat. Siapa ngau boleh? Perkat ka ketin ke jong boleh. Hot ha ka jing jing im jing ngim lalat na ke jing perkat. Siapa ka jing kendu jing sem jong ka jing im ke jing. Ngim lalat. Handai kum kita ki berkat kedai ka kamram je bangin wat ya ka por. Bangin trositom bangin minat. Ba ngin pelat por kenang-kenang ba ngin perkat ngin puson sipang kai ketin ke jong boleh. Nomor belai kalau ka ba mentoy nam ta jong apa jupi. Kaya rap yang apa dipi. Juga poro kapan klan yang tak kajing dei ke jong apa jupi. Habangila itu ke Bible kum ka ikhtiar ke balong halor ke jim jungi. Ngidang kaman sumar ka ketien ke jong boleh. Sumar ya ka. Sumar ya ka. Benri kendong ya ka. Ini nak tu dekot ke ba sispa. Hatsan nak jui ke sam ba sispa kendai kong kum ni. Tu kenriano na ngapi kinong le beman. Ba nganyok sumar ki hukum boleh. Ki hukum jong boleh. Suban sumar ka keting jong boleh. Pihak banyak klat no. Benum don jede isu berki wipa. Pi hang ni nong rasa mong no. Kerja no pi ni tau ki beriu. Ki beliu ki belek beman. Ban sumar ka keting jong boleh ka GMDP bahkan yok ban sutit, bahkan yok bahkan san, bahkan roy, bahkan pinkela ka GMDP. Pihak ban dumak no, ban be no, pihak ban i no, ino ki beri ki beliu. Ki belek persya ka ketin. Ba pi perkat, ba pi nget, ba pi buruk. Pihak ban jingai no na kita ki baro. Handai babun na pedang jungipat. Ngidang benut ban i ki perlok ban ni ba ketin jong boleh. Ni so benut. Ngidang hamslur ban i ka keting jong boleh. Ban kentat keting jong boleh. Ka cakap ban kentat ki perlok ban kentat kita ki ba.
ni setelah kebangi ini siapa dia belong play dia belong kompong jika we ni kilak kadi ban sumar ke keting ju bleh ke jim di kalong ke penjengai no naik kita ki briu ke belek persya ke ke ketin ke jong bleh nang ta de om dah ko bangi la pediang ni ke bible kom ke ikhtiar jongi jong jingik jongi ngim dei ban lek rai ban plai ke ketin ke jong bleh ngim dei ban lek rai ban sakhi ban yetu sakhi we pat pang pang ke ketin ke jong bleh ke bible ke de ke ke jing im jong balai pisania ke bible balai pi burom ke bible balai pi nyet ke bible ngim dei ban lek rai ban plai Kadau pol wong no ngam leran ya ke gospel belai. Kalau ke bor. Jangan ben liu. Kalau ke bor jangan ben penim. Kalau ke bor liu. Ngam leran. Ngam leran ni tu kana. Ngam leran ni tu kana. Ya ni kisi por mentaro tinna. Ki bangai ki dan ka masau tu ini gawai. Ba ka jing leran ka jungi ban pla ya ka jing shisha ka jing jung belai. Ka de gawai ni ki dau ba. Ka ba pli ya ka jing khang. Jong ka jing sniu. Ha ka imlang salang mereka jim. Kikime kikpa. Gila leran ni kila atat no bakin le yu. Bakin yalap ka ketien, bakin sakhi ka ketien haki khon ki keti joki. Kim treshitom, kim minot. Te ki kristan ha baki dan ka jaka tre jaka ketaro. Kim nuot bakin pla. Kim nuot ya ka bakin kesan. Ya kata ka jing syania ka baki dan ka keting jo. Lama blai maka kinong syun ki wan penrem ban ben yaki. Kada hani ki por menta ka dawa. Larangi pediang baka bible kadan ke ikhtiar halo ka jing im jingi himdei ban leran. Ya ka. Lama blai maka aji mentua ka jing ni. Baka do. Ngidi ban kok ngu ya ka. Ngidi ban kok ngu ya ka. Kok ngu ya ka. Da ka donut, da ka jimut, bada ka jing porkhat, bada ka mensim. Baro. Ka jing kok ngu, ka jing sumar, ka jing i, ka jing shulur, ka jing shepting. Kini kilang kita kidak kishin. Kiba dai ban pau ha ka jing ing bajang banget. Uba pediang baka bible ka dege ka ketin ka jong play. Kini kita kidak kishin. Jadi ban pau ha ka jing ing bajang. Jadi ban pau ha ka jing troi ka jing kata ka jing lang ketin ki baro ka ban pau. Larangi ni pediang maka bible ka dege ka ketin ka jong play. Larangi borom mega, larangi shepting. Ya ka. Bat habangi ngin le bat habangi pediang ya kata nem kadang ka jing mentoi ka bakraw ha om tang ya ka jing im ka jong pisimet ne ka jing im nam ta juno na ka benta jong ki wei pat nam ta jong ki wei pat te hak bekut seksin pat ngaken tui pi ngaken tui pi iwe pi wei hang ni what you can sting ban le bom sit nyau ya ka bible lara pilek insting mengkena timnya kadan ke long tik mengilek persya ino ya boleh para mengilek persya ya boleh kejing ma bat kejing mi ke besyir kai ba kinwana ka jiim jungi kaban kebangi inum la perkat ada pat kadan pak kai kejing mentuai mo ada ngi sedang no bat sim kiai ke ikhtiar ban ai ke ikhtiar ke bible kan yo ban trekam borba ka jiim jungi banginda pendam cisha baginda kongo ban ala syaka bakan sinsyar bakan syarai kine kejingkala ba syirkai ba baka jingker kuru ba khraba ap namta jonga ba jepi kejingker ku ba ngim nyumpai perkat kejingker ku kin long ki ba stat adu kata kin long ki ba kloy adu kata kin don kejingker ku ki ba ngin seyo khambadia ini tekum ki banget ngi hap ban sim ya kani ka sinja ban yang scam ba ngin ailat ya ka bible bahkan long kai ta ka bor ka sinsyar ban penyat ya ka jiim menjengi ba juga por ngin pin million ru bangin thawin bisyar ki kai baro ka bangile ka jiim menjengi da ketin jumblai nanta buram jumblai amen